Namar kajing nang bun kibriu kibayo COVID hakatai Nongmensong nakaliang Myntri katanat kakot kakya bael hek hagan gasni sajan ulalai ban pripaj ba ya ka corona care center Nongmensong ya ketika center basan pojing tia balapan bit penbiang haka school St George Myntri ulai turu bakin pidang shwa tang namta kishenrang hagan gasni ladan langaru director katanat kakot kakya Dr. Amanwar nang tai Dr. H Giri ibade in charge jungki corona care center nalor ki doktor ki nurse ki asha bat kiwe Lai ya ka district administration DC nagaliang jonga EDHM ki doktor jogi nagaliang ka health department ki blatrai hitomit basni ban pelong ya gane ka corona care center hangni Nongmensong nagmenta ki senrang sanpho jingthia layu gane ngai kublei garutri club ru ki bla aishbon ki jinon kam itiar gitar ngai kublei ru ya baro ki bla don benta kena ka snong ru na ka snong jong ka snong Nongmensong ki blatrai hitomit bastep ki volunteer jongki ban ki asha ki jongi ki agonwadi jongi ban nagaliang jong video ru blatrai hitom bha ban pelong ya gane ka corona care center nagmenta jong itu ki beriu ki momdan jaka bansa hayek sibu menta ki bendai tang nong dang tagi Nongmensong war ki jaka ki badai marjan jong Nongmensong ru kila ban bu ha gani ki jaka ini corona care center ki hangdi nak medical team ni don ilabu remote ki nurses ban le duty round the clock na 24/7 nang tab deng idon ki housekeeping staff rangut bakin tray hangni 24/7 like makiru bakin khoi na dong sedang nama tak infection prevention control ye ngidon DO supervisor ba akum supervisor ban register ki patients ki darung hangni so that ngin maintain ki data seberapa bakin dan ki security staff ru ki ban don round the clock ban pe kini ki area berapa de ka ngi hangni ngidon ki biomedical waste shed ki doffing area donning area natagi nursing stations tinggi don 50 beds especially namatagi shinrang de hangni ka ngin admit ki cases case kum category A ki bam don symptom but ki category B ki badan bayong clear ne jer ho ne sendria ne pangpenhian ki kum kita ngin bu angni but ngi ki nursing ki monitor ki ya ki kum ka temperature ka SpO2 taki blood pressure ka kin pe ki blood sugar level e berokai tela don kanu kemot kin kontak ki medical officer pada don kamban refer shaki nu hospital kin arrange ka referral yaki shaki bagi hospital bangi don ruki oxygen concentrator su hangni hilabu kalau dak SpO2 ka drop hanu no kapor ka mengilabat stang ni ka oxygen ban ai ki bat markum taru ngala dang imla ban manage ni kemot ngin refer yaki ni cases su shuaban bu yaki ni staff hangni ila ai training yaki barokai nado DO ki security ki housekeeping staff but ki nurses ki la training yaki but accordingly kin follow ki protocol kum bangila ibatan tentang kita